Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Nga pynpaw ne kong ningshap ka jingkwah ïa ka ban ai khublei Christmas na ka bynta ka 17 North Shillong Constituency kaba nga mihkhmat kum MLA bad ïa ka 19 Jaïaw Constituency kaba nga mihkhmat mynshuwa kum MDC. Namar nga sngewkit ram kine ki artylli constituency. Ha kane ka por nga ïeng kum uwei na pdeng ki jingthaw jong U Blei. Namar ka Christmas kam mut tang na ka bynta jong ki Khristan. Ka Christmas ka dei na ka bynta baroh, namar U Jisu kam shym la wan ban kha shane ka pyrthei na ka bynta jong ki Khristan lane na bynta kawei ka jaitbynriew, dei na ka bynta ka pyrthei shityllup bad khamtam na ka bynta ki jingthaw ki jong U Blei. Te nga shim ine i kabu ha kane ka por ban ai khublei Christmas basuk bakmen. Bad to ai khamtam ma phi ki khun samla bad baroh kiba pynkhreh bad kiba rakhe ïa kane ka Christmas. Ai ba ngin pynthikna ba ngin rakhe ïa ka da ka lynti kaba don ka jingmut, ba ngin lah ban pdiang ïa U Jisu ba long u Syiem ka jingsuk bad ka jingsngei. U Blei uba la ïeit thep mynsiem palat ïa ka pyrthei haduh bym shym la bynnud, u la ai ei ïa ngi da la u jong u Khun ba marwei, U Trai jong ngi Jisu Khrist. Uba long u Syiem ka jingsuk bad ka jingsngei, bad khamtam ruh ngi tip ba um shym la wan na ka bynta ka jingpynkylla, kata ka conversion kaba ngi ong da ka ktien nongwei, kaba ka jingjia jong kiwei pat ki bynta ha ka ri India lyngba kane ka Christmas. To ngin duwai kyrpad ïa U Blei Nongbud Nongthaw ba kum ki para jingthaw to ngin burom iwei iwei pat. To ngin burom, ngin ñiewkor ïa ka jingngeit iwei iwei pat. Khamtam eh ngi ngeit skhem ba kata ka jingpynkylla, ai ngin pynsngewthuh ïa lade ba kum ki Khristan to ngin kylla kum ki Khristan ba shisha, kum ki riewngeit Hindu to ngin kylla ki Hindu ba shisha, kum ki riewngeit Muslim to ngin kylla ki Muslim ba shisha bad kiwei kiwei de. Kane kaba nga kwah pynpaw ka long ba ka jingpynkhreh ïa ka ban pdiang U Jisu lyngba ka Christmas ka pynkynmaw ïa ka jingpyni paw ba kim dei da ki kiei kiba pynthame da kita ki light kiba long khlek khlek lane da ki kiei kiba paw shabar. Hynrei nga sngew da ki kiei kiba ngi pynkhreh shisha ba ngin ïoh ban pdiang U Jisu hapoh dohnud ka mynsiem jong ngi, khnang ba ma ngi ruh ngin ïoh ïa ka bor ka jingaiei lyngba ka Christmas, ba ngin ïa map bad ba ngin ïa ïeit iwei iwei pat. Nga shim ine ka por ban ai khublei Christmas basuk bakmen na ka bynta jong phi iwei pa iwei. To ai ba ki khun samla, to ai ba baroh kiba rakhe Christmas to ngin pynthikna ba ngin rakhe ïa ka da ka lynti kaba don ka jingmut, ym da ka jingshongshit hynrei da ka jingshitrhem. Bad ha kajuh ka por nga shim ine ka lad ha kane ka sngi kaba khatduh jong une u snem barim 2023, u ban sa leit noh bad uba ngin pdiang pat lyngba ka sngi kaba nyngkong jong 2024. To ngin puson ïa ki por kiba leit bad ngin buh pat ïa ka final resolution, ngin buh pat ïa ka thong ha une u snem ba thymmai. Khamtam eh ba ngin duwai, ba ngin kyrpad ïa U Blei Nongbud Nongthaw ban ai ka jingstad, ka jingshemphang ha ki nongïalam jong ka ri ka jong ngi, jong ka jylla ka jong ngi. Khamtam ba kin lah ban wanrah ïa ka good governance bad ba kin lah ruh ban wanrah ïa kata ka state kabym don ka corruption. Tang katne nga shim biang sa shisien ine i kabu ban ai khublei Christmas basuk bakmen bad u snem u thymmai uba don ka jingkyrmen bad uba dap, uba biang bad uba pahuh pai. Khublei shibun ïa phi baroh.